Khasi Jantia Fresh Vegetable Supplier Association kabadai gakan hun jong kinong khayi jhur kalami shakmat ban kershan bat ai mensim ya uba adan ubala shong sha thangan mentala sausngi bandawa ya ka sorkar bakadai ban pej banyak biang ya ka Meghalaya State Reservation Policy uba Ferdinand Mauri ubadai u General Secretary jong kani kakan hun habakran shikinong thok khubor ulaong bakakan hun kawan ban ai mensim ya uba adan namar bakane gamat kadai na kabenta kalawe jong ki khun samla bat jong ki pateng banwan ulaong balada ka sorkar kadang yai kuman halor kane ga jingdawa omtang uba adan marwei ban shong sha thangan henry makiru kinsa e ya ki kam ki jam bat ban penlong da ka jing shong sha thangan kalau benda apa nakaliang peti ikut di bak dan kami punya pun long tang nakaliang ka segwipi bai na yang pun dot yang kakam jongi la kakam kikun titi jongi ambai ha ka bengin mi ngi long imi man ibak dan ta kim ta ka celah ibu kowe dan nakaliang nga hi kubunung lam he te betka siot jongi ilami mat mata bengin kersan ibak dan wat dolong dapoi lu lupur ngin saliara ada kasorka kapati seperti ngimbang segi hable kap ni haboi seperti ki wat ngin hab sange sebelum ngin koi to pun apa kemenci seperti itu dan nakaliang nga ngasu tempat bi kasorka kan pati keren nak mardor la kami keren ni la cha bolok kumla kan koi kecing ki ka hab ikli odi kasorka ni tak kata ya nakaliang sungi one day naka Jantia Fresh Vegetable Association eh ko penlong ini berwan ne kalong ba idon gi nongrap lu ki balai phone ini yang balai ki isu sangap ya kene ka abai dei ba kene ka isu ka reception policy tengi na kaliang tingi om bangi sangap tengi ngin kerja ne kene namba kanal dei kapur ban mi skmat ni labi temutang ni wan ban mi skmat ban kerja ne kene ka jingi ki jingi barden om bangi wan ban kerja ne kano kado ka political party ring wan ban kerja ya ka jingi ki jingi barden nomor kene hi kan kita ya ka ta kalawe jong ki young generation jongi omba kan katain tang ya ki bala rongba ne no tang ki semla ne ya ki klung naru tiba hadin hubut yang kun ti jongi ru wala da ngi omba ngi dang mo ngim dai su kata kapur ngi bangin warkam rei na benta kita ki pateng ki banwan ki kun ti jongi pat kane kadon kami ngi bangin mi seksmat te plus nang taru ki bun ki nong rep mo hawangi kren ki play school da ka ba ki minat ban rep ban play school ki kun ban penang penstat ndrai hadin habut pat ki buon ki bala ndala dep na kasing pulay joki ki boy kelas senong ban bat mo kiu ban rep tena kane kada ulong ngem kwa ba kane hi kan yai jia kan yai beteng ba ki kun semla jingi ki sem jinge bai dai bat ka wat kam wacam te nakaliang jingi hi nada ka sarkar kadang kuman ne kadang benti yang bangse bang haban siamru da kawai kalat kalenti ya ka bang haban mo kumbang hijau itre ba kinong rep ngatrai benta dang syatngan tang marwei kan sepoi kapur ba wat mangiru ngin sa syatngan bat kinong rep kin syatngan ngiru ya ka kam kacam ngin sa no bangin syatngan langru hakawai kasi bat nga kentu yang sarkar ba kadai ban khot ya ka dorbar kirpang kamploi habai dai ba kadai ka benta lada kaya dang yai kuman ni kene ngimbang sing hapan sim dak ta kalat terti cepat ka jingli kalong ba menta ki amle khasi jingi baro ngai kidang yai menti om tang ki amle wat ki MGC ru adu kan menta ki don ki bom patwan ban mi sakmat ban ai kene ka jingkersan bai dei ba kamat ajura jong jai benriu jingi dena kata kadau ngakan tu ya ki amle khamtam ni kine ki amle jong ka semrilum ki badai kaba kila tho hapo ka manifesto jongki khamtam ya ka SSPDP ngai ba kila tho ban penbaik lade ya kane ka ban review ya kane ka reservation policy andre hadu kat menta ngampat ba tang iwei ya mele jong ka SSPDP ru ban mi sakmat ban keren ya kane dena kata kata ngi kentu balara ki mi hi kemut ngatrai bo kumbalong ha kapor ba ya ki CAA CAB kan sapoi kapor ba ki pai ba kinsa wan kata ka jingdom haki bat kin sapoi kapor ru la se mo ki pai ba kin saong ba umbang sing haban le shaw no na ying iwei pa iwei MLA jong ka khamtam ki MLA khasi jingi